Paralok, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngi ngeit ba bun na pdeng jong phi phi la dep ban sakhi ïa kaei kaei kaba phim bud ju sakhi baroh shi katta, bad kata ka long ïa ka jingjia ïa i khyllung ha kaba ngi ïohi ha kine ki video kiba la dep. Ka shyntur ka jong i kaba bun na pdeng jong ngi kumba ngi ong, bun na pdeng kin ym nud ban peit namar ka jingima ka jingshyrkhei kaba long kaba ngim nang shuh ban mutdur. Te hadien ba ngi la dep ban pyllait ïa katu ka video, shibun kiba ai mynsiem, shibun kiba la leh ei lem, shibun kiba la leit peit, hynrei ka pyrthei pat ka ong ba kane baroh ka dei namar ka jingkheiñ sting ki kmie ki kpa, kim wad dawai ha ka por kaba biang, lane haba u kpa ka kmie ki dang don, balei kin duh bam, balei kin duh dih, ki dei ki briew kiba jaituh ban bylla. Te ïa ngin ïakynduh ïa ki mynta, peit phin lap lut ïa ka jingshah baroh namar